ka jing ya kani ban ra ya ka nam lahduh jong ka Indian Super League minta ka samai hapadeng ka Mohun Bagan bat ka Bengaluru FC ha ka janmit sisa jan klalong ka basyangshit hadu ka tata kamtam hadien ba urang abdien ka Mohun Bagan ulah thep shagola jong ha ka minute ka basau khandai jong ka kalamin ha ka jingine kai ka blasaki ne ki pho hajar ngut ki nong pet kai ha VYBK Stadium Kolkata ka kala step kala kut no da ka jing khun klem da dan manuru ba yo ban thep gol ka jing persang ban thep gol da ki baro arliang kala nang pelong ya ka jingine kai ban internet hadu ka tata hadu bagi pai ba nong pet kai kem ne shu ban shang Henry ban yeng pat kan hoi risa ban kershan ya la ki jong ki ken hon nakaliang ka Mohun Bagan kabaya khun hala ka jong ka jaka kalaya khun ting e bat persang lut kilat kilenti bat ka mensiam ya khun kala plelan ya ka ha ka minute ka ba nyo pu ar lingba ka penalty ka ken hon lingba Jason Kuming kala yo ban pen khijar bat pen ya khat ya ka jing ya khun Henry hang neru umpat kut satya naba ka jing khun pan banra ikanam lahduh kadangsa badai hakum kani kapor baki rangile kai na baro arliang ru kila seilut la kabor kasor tang ban yo thep gol pen ban dei hakapor kaba umpoi perkhat haba ki minute jong ka kalamit kila jankut artat ba urangile kai ba kansai tam jong ka Mohun Bagan uje McLaren ulayo ban thep ya ka gol ka ba kodor tam ka bala rai artat ya ka nam lahduh kata ha ka minute ka ba khandai pun rio kani ka ken hun kala nang pan kraw shu ya ka nam jong ka da ka ba job artli ki kusnam lahduh ha ka ISL minta ka samai da ka ba raru ya ka league shield kumta ka Mohun Bagan kala long tangka ken hun ka ba ar ha ka history jong ka ISL banra ya ka league shield bat kumju ru ya ka ISL cup ha ka ju ka samai hadien ba ka Mumbai City kala le kumju ha ka samai ye le kai 8000 arpho 8000 arphuai